nabaun penim ila kibriu na kipop jongki lale yakani barok ti bakumtaan pendap yakata balaong utrai da unong yatu lupa udaong hakmi kata kathai sotti kan pun khun kan kharu yau khun bat kin khot ya ka kerteng jong u Emmanuel kabalong habalabatai ublei lembat ni ti habau Joseph lakhi na kabathia lale kumbala hukum wangel utrai yu bat ula shim hau ya katanga jong u Henry simpat la itu ya ka tat andala kalakha yu khun ningkong jongka ula khot u ya ka kerteng jong u Jisu tungnya pendam ka jing duai ko kpa jong u baham neng ngidap tu ka jing songu yeme nam ta ka ni ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakarpang ka sngi ka bakantang ka jong me ko tra Jisu ya ka ba me la khot yangi kum ki pai lang jong ka balang kat ni ke bangidan ha ka ni ka yeng ka bakantang ka jong me bangin wan ban syakri ban mani ban pendon buram yeme khamtam kum ha ka ni ka sngi ka bakrau ka jong me ko tra Jisu ngidap tu ka jing songu ya ka jing don rengkat jong me lemba ka sngi ki po jong ka jing im jong ni baro khamtam ni usnem baro si snem ko tra Jisu mela risu marengi mela ya daingi mela kurku yingi mela kurku ya ka kam ka jing tregi jong ni ko tra Jisu pat menta ka sngi wan khamtam ha ka ni ka sngi ka kerpang ban mane dem ban syakri ban mani ban rakhi ya ka sngi ka kerpang ka sngi ha ka ba mela tra Jisu ban wan ban long brio syakani ka perthai ban pen im yangi ban pelat yangi ka pop mela tip ko tra Jisu ya ka jing long brio ki jongi ya ka jing long jongi ko tra Jisu ha ka jing long jong ka jing renjan jongi ha ki pop metip medei tang mame bala ban pelat yangi na kita ki iki mela melam dagamon sngo bha rengkat pat ka jing selok baru ukpa bah bne ko tra Jisu ngidap ta ka jing songu ya ka ni ka sngi ka bakerpang hikai ka nyangi ai boringi ang ka jing so thu hangi ma ka ni ka sngi ha ka bangin kan mau ya ka jing le bha jong me ya ka sngi ka ba kraw si sha na ka menta ka jing im jong iwei ki bangai hame ko tra Jisu ngibo ti ki baro nam ta ka ni ka no phai sngi ya ka bangin yo ban pendap lemba ka jing syakri jong me ha ka kti ka jong me men siem buku jong me unia lam yang ikut tra Jisu bagi menta baro ki bangin yo ban pendap nadu bas dang mat hadu ka bawai no kanlong ka ba pediang hun hakmat ka kmet ka jing isnei jong me ko tra Jisu ngidap ta ka jing songu ya me ko tra Jisu ngiwan ban khot kerpat ya me ngiwan ban duai hakmat jong me ko tra Jisu khamtam e ningkong nam tai ki pastor jong ka balang ya ka ba me men don rekat bat ki men ai bor ki men ri sumar ki menang ai shu ka jing start ka jing champang ki haka bangin ya kinyalam ya ka balang hi barok ko ko tra Jisu ku ble shibun na kamta ki temen basanru ki balong ki rangba jong ka balang ki kpa jong ka balang ko tra Jisu dan na preng kiru ki badan ha preng kamet ka bano haka jing long temen menang yai don rengkat bat kiru kumjo ko tra Jisu menang kurku ye kiru kumjo ko tra Jisu menang don rengkat bat ki haki ki benta jong ka jing em jong ki khamtam haka jing syakri jong ki haka balang ko tra Jisu haka baken yo ban sam ban ai bentam ban syakri kerpang na kamenta jongi ki khon jong ka balang ko tra Jisu ya ka bakin lum ken lang yangi ko tra Jisu ken ya lam yangi ha ka lenti ka badai ha ka lenti jong ka jing shisha ku blei sibur ko tra Jisu ya ka ba mela sei sien ikini ki rangba jong ka balang ko tra Jisu ngidang sudap ban jit biang ki ko tra Jisu bat nginget bagani borok ke di jing penya jong me ya ka ba mela ai ha ka terpeng ka jong ki ko tra Jisu ban kit ya ka ni ka kam kalengkor ko tra Jisu don rengkat bat kiru kumjo menda kerku ya ki ko tra Jisu menang ai bor ki menang ai kiru kumjo ya ka jo ka jing start ka jing champang ya ka ba kiru ken lawan syakri menyalam khambhai ya ka balang nakapor sakapor trai kum ka balang ni wan ban khot kerpat ya me ko tra Jisu kidon ki kam ratba jong ka balang ko tra Jisu ki babon ki benta mendon rengkat bat ka balang ko tra Jisu ha kita ki kam baro ki baka balang ka bu ngitip tikna ko tra Jisu bakini ki baro ki de daga jing seng nong rim jong me hi able ya ka ba me la persat mensim hai wei i balong i syakri jong ni ka balang ko tra Jisu menang don rengkat menang kerkhui ki kam menang peniyar i utelai jong ka yang jan jong ka balang ko tra Jisu ha ka ban pensapriang ya ka kubor
kaba phala ya ka khubor kaba bha ban yatho ya ka kerteng kaba don bor ka jong me ko tra Jisu menang kerkhui iwei pi wei ya ka wei pa wei ka kam mission menang kerkhui ki baro ki badan bentah ha mission field kumju mendon kat ki missionary ba 8 ki jong ko tra Jisu menang ai bor ki menang ai jing champang ki kumju menang yalam ki du men siem ba khut jong me ko tra Jisu pada kani ka kelemat kani ka janme jong ni ka sngi ko tra Jisu ngiwan kum ki khon ki jong me ko tra Jisu ngiwan nala ki jong ki yeng ki sem ki jong ki rengkat bat ki babuan ki jing yashem ki jong ki rengkat bat buan ki jing ket ki jong ki sngo ko tra Jisu ye ki jing hot kerpat ki jong ki ye ki jing angnot ngiwan ja ki jing yaseng ngiwan ja ki jing yaseng lang jong ki ko tra Jisu rengkat bat ki jing angnot ha men siem ki jong ki ko tra Jisu jubab ko tra Jisu bat tu pelaj ingin kita ki baro kita ki jing kiding pengkiang ki jing kit ki bakia bat ngibu ti hame ko tra Jisu namar ngi tips kham ka jing kular jong me ko tra Jisu kalong ka bay ne yai ne junam mela tre ko tra Jisu bat mela khot mela terwai ngi ko tra Jisu ban kit ya kileng kor ki jong ni namar kileng kor ka jong me kalong ka basting ko tra Jisu ngadwai ka ni ka klimat ka ni ka jan met ba khu khubor ka bangini sngo ka jing slok na tien ka jong me kandai hi ka jing khot ka jing ka khubor ka ba me mela pendai men pendai ha ka do not ka men siem jong ni wei pi wei ko tra Jisu ni wan da ka jing thrang da ka jing sliang ban yo sngo ka tien ka jong me men apen sle pastor ko tra Jisu iban ai ka bentan ya ka ban sam ka khubor na ka tien ka jong me baki ki baro ki bangin yo sngo ka ni ka jan met ko tra Jisu kanong ka ba pediang ha ka men siem ka jong ni khamtam e kuma ka ni ka sngi ngen pediang ya me ko tra Jisu ko munong pen em juga jing em jongi hawa man la kasi bat ngin mi na kani ka yeng ka jong me ko tra Jisu ki bri ki pathamai ki bri ki bala ki ban yo ya ka jing pathamai bor na me ngin yo priang ya ka jing shai jong me ko tra Jisu ba me men yo ban chong ne ha ka do not ka men sim jong me jongi ko tra Jisu ni shani abat IT ha ki benta baro tra Jisu sai si sin pat ha santi ki badan bor jong me namar mengitip ba me melong ublei bo khrau bor melong unong sela unong sius pa jongi bat us em jong jing suk ko tra Jisu ni shani abat IT lut ha me ko tra Jisu shinti kini ki benta baro ni pani kini baro da jing ngai ha kertang jong Jisu Kristus amen Kejing kublai Christmas ipi para bangai bi baro kini lang kejing pun bena mentakasngi anam dan jaseng gentai but English service jong kepalang jaseng samna kalau person biji janmit ngini nong place dang bat duai miskin tiu malengyang but kandan ke special Christmas day play ban in charge Mrs. TG Lingdo but Mr. Hari Bansan Khar ha English service aplis bijar por sau shiteng janmit kandan Christmas service nongkran Reverend Terence Wanshong la shai ka singi ka arpun riu trik December kala sing ublai anam dan jeseng yingdong namar nginyawan ban penkre nagamta kejingya bam khawai Christmas kejingya bam khawai Christmas mentau senam kan lo ka arpun nyau trik kala si baar la khot smu bah kerpangi para bangai ki bom kot bor ban no shu senyang bam Christmas man sngub ha wan shagani ke jia bam khawai juga balang man ya bam langkum shipara jingai ki parbangai ki badai ni ki wei pat ki balang ndre ki bajuan jia seng bat ngi ya phiru ngi khat sngub ha shagani ke jia bam Christmas na ka benta ke jing pen khre ya ke jing bam Christmas ka Christmas committee kala bu renti kat bala ya kirang ba kilong kme bagi samla halaki kam bakini trei nadu ka janmit juga arpun rutrek por sawji janmit sheneng bat haka arpu nyau turek nadu nyau biji menstep sngub ha ban yemi renti bat kitu ki para banget ki bakhlam mi kerteng ha geles yarap kam ne la bandan ki bakhlam la ban pen poi ki notice kiru kin sngub ha banum skoi ndre ban ya wan lang ban ye pen kre ya ni ke jinga bam bat sngub ha wan ra lang ru ba ki kyar tri kam kre jing hawai kum ki tari bat ki wai haka arfu pratrik December jaseng miet balang haka puan ru biji janmiet ini ka subject preng juga kuota ke jing IA ke bapalatam kenal subject
Dekat jing ai eu blay ngalong kani kabang along. Penchong nong rim, siti penengkong sinong koren, lenong khatsan, dekat bershipo. Nong pulis dang badwai, Mr. Dop jingkermen lingdo, nong keren temen besan bi karkongor. Haka life way terik Desember, sinsa jan, jeseng dwai kapon rubuji jan mit, ini nong pulis dang badwai, Mr. Rishan lang karkongor. Kajeseng dwai up mit senam thamai, kan long haka life way terik Desember, haka por khatway biji min mit. Haka shitrik u Januari arjar arpulai ke sengi ublai ke badairu ke sengi senam thamai program kelong ni nyow jim step menyo jesang kena nongkran Mr. Wans Kemlang Marbanyang shipo jim step menyo nong please dang bat duai Mr. Cliff Robert Lingdo nongkran Mr. Wans Kemlang Marbanyang shipo jim sengi menyo nong please dang bat duai Mr. Lording Marbanyang nongkran Reverend Dr. MJ Nyota Kikot ban kam na banta ki home group akapalang kiladon hiyeng Pak Solomon Dhar. Kini kikot kide na kamta ki leader bat ki assistant leader. Kumta ki para bangai ki beri ki leader bat assistant leader. Ki bompat shim ye kini kikot yen sengob ha ban shim no eki. Ni sengob ternat ban pentip bagan dan ke jingkentiu kurim habreng Mr. William Bruce Okia bat Miss Clarinda Marbanyang beranut di kun samna kabalang kini kalong ke jingken mena baningkong. Mentapat nan pensengau jing ai bekerpang yo pediang ha ni katayo. Koi kalau yeng la ai subhas ke channel fund shajar tengka umpanai mission shajar tengka mission fund arjar tengka fund baduk shajar tengka bat bang Christmas shajar shispa tengka kumta baro along 100,000 shispa tengka. Wei para bangil ai subhas ke mission fund juga balang 1,000 tengka. Wei para bangil ai subhas ke mission fund juga balang 100,000 tengka. Wei para bangil ai ko ini bushipo new jarson spa tengka. Wei para bangil ai general fund juga balang san spa tengka. Wei kalau yeng la ai kumpanai mission 1,000 tengka. General Fund Arja Tengka, Fund Baduk Arja Tengka, Mission Fund Arja Tengka, Reach Law Ministry Arja Tengka, JRTC Arja Tengka, Kumta Barok Jing Ai Kalong, Khatsan Hajar Tengka, Kui Kalong Yeng Kal Ai Subhash, AW Thomas Girls Home News Pat Tengka, William Lewis Boys Home News Pat Tengka, Bat Christmas Donation Sons Pat Tengka, Kumta Jing Ai Kalong Shajar Khandai Pat Tengka. Wei Prabangil Ai Subhash Mission Fund juga balang Shajar Tengka, Wei Prabangil Ai Subhash Mission Fund Ndrus Pak Sanpo, Ndrus Pak Saupo Tengka. Wei Prabangil Ai untuk Bible Society of India News Pak Arpo Tengka. Wei Prabangil Ai Mission Fund Shajar Tengka. Wei Prabangil Ai General Fund juga balang New Hajar Tengka. Wei Prabangil Ai Mission Fund juga balang San Hajar Tengka. Santli kilong yang ki ai semua bahas ke balang ke bede ke sakramen juga jipun baptis ki kun joki 1,000 sispa tengka. Wei Prabangil Ai Subhash Mission Fund 10,000 tengka. Wei Prabangil Ai semua bahang Christmas gift 1,000 tengka. Wei Prabangil Ai Subhash Mission Fund 1,000 tengka. Wei Prabangil Ai Jingerap bam Christmas ki baduk 1,000 tengka. Wei Prabangil Ai Subhash ke fund baduk 1,000 tengka. Mission Fund 1,000 tengka bat kumta ke jing ai 1,000 tengka. Wei Prabangil Ai Subhash ke fund baduk 1,000 arspa prabu tengka. Wei Prabangil Ai Subhash ke Bible Society of India sans pa tengka. Kumta ki jing ai ki bakerpang ki bangilayo pediang kilong baro kendai huai hajar arspa sauku tengka. Ubelin kurkui Prabangil be e ki ba ai ki jing ai ki bakerpang baru ki baduai na kebenta ke kamu jauh kita kilong ki jing kena. Hani ke por kat badang minlum na ke jing aingu bat kat badang lum ke jing aingu ni snow art li jirwai ki bakar pang nai Rafael Mana bat kunju na ka choir jong ka balang badi melde lum ke jing aingu bagi jirwai ki ba kerpang kerpat yai rang ba balang jongi masa CS dahar bin duai ban pen kentang ni jing ai jongi syakam ke jong blei
bah ni kapor nginya sngo ya jerwai ke bakarpang nakakwaya cengpalang. Kinong ya tulupa Kiyak lashay bat kikdo besha U Jesu Christ nong benin Ya jingwan long bril jong u Hang ni hasla pertay Baun pendep ya ki jingmu Na bom cukut ublay Baun long kajingnya Kajing sispana benta Jongi Hakaya babyang ublay ukpa Upayala ukun Banwan hikaya ukun benril Kamon bakud ublay Upendem ya la diru Kamon bakud ukpa Hajing long redu jiban wan Long real hasla pertay Ino ya la burong Budon bala ukpa Boneng Simka salem simboneng Kajing long do ushin Hajing long redu iket neng Kasem kimrad uji Haki barit bat kibapo Burong upapen bna Angel kibneng kikmen risa Burong jong ukikla Ulong alfa baru omega Ubasang bat ubakun Sim kisim utrai kitrai Ubahak litam Namar kajing iduk payala Ukun kalong junong Balawan paushin na hangi Haloding na ukiw Baun yosiw kakuna Kapop ukun benriw Kakurik tangjing bitarublay Uladi lud mau Airu kajing kermen Bagi bangit haukin Omrem Simka salem simboneng Ya jing long do ushin Hajing long redu iket neng Kasem kimrad uji Haki barit bat kibapo Burong upapen bna Angel kibneng kikmen risa Burong jong ukikla Ulong alfa baru omega Ubastang bat ubakun Sim kisim utrai kitrai Ubahak litam Baku
Tong ini lang sublay sing duai. Ublay bok pa jongi uba beneng. Ngiai ngo pa dia me ablay barangkat bat kijing klot kiba buon ngila bani kiu pat kat ni siaka yeng ka bakentang ka jome ban aingu bat ban yaro bat ban pen brom ya ka bakum ka ni ka sngi ka bakrau ka sngi ka jing wan long briu ka jome siaka ni ka pertei ngiai ngo ya me ablay nam ta ka jing don kat ka jome ka jing im ka jongi hoi kan rat babaha rengkat bat ki jingker khu ki jongme haki yeng ki sem ki jongi ngion ra ko kan rat ye kini ki jing ai ki parit ki jongi syaka kam ka pakrau ko jome ker khu ye ki nak menta ka jing panan kam jong ka balang hoi ko kan rat bi ka balang ka dan kam sibon ye ki jing trei ki jongka nak menta ban penyar ye ka burom bari kerteng apa khu ke jome kerkhu ya ki baro ki bano bat ki ai sekani ka kam ka jome bat kumju ru ya ki tu ki para bangai ki ai naga banta ki paper ki jing don kam jong ka balang hoi kan ra kan ka por nga bo kerpang ki jing duai naga banta syakri jome pastor Iban sasam ya ka khubor na ka tien ka bakhoy ka jongme isnei ablay ya pen ko bori jong syakri jongme ubadon ya ka benta ka bakrau ha jong ka balang ya ka benta ka ba ula ka kun ra pha ya ka banang pen krau ya ka burom ka jongme kerkhu ko kun ra pha jong syakri jongme ya ka yeng ka sem ko jong i hiparo ka wei Jisu ba ye ni dar kat bat ngi ka dik syakri ka jongi nado ka bastang bat hado ka wai joka ngeu yang jokar ka pa jongi ha ka teng Jisu ngi pan amen Toh syabing si esngo khubor na khting ka jongblay inirwai ka ba saupho du hibat ya brim ka ba saup khundai kapoi kapor siteng senya ka khubor ba saukmen hasun ki angel ki arwai da sur bangtam ka beneng jingsuk prathei jingbha ki briu ki risa barolang khubor kor tam haneng bariu kahyar syaka perthei kejirwai ka basau pho sab khundai nak barim God.   Ka ด า บ ดา จิง เพอ นา ย กา ย า ชา กา เปิด เท กา สุน หา เพ จิง ดุม กา มี กา ดา บ ดา จิง เพอ นา ย กา ย า ชา กา เปิด เท กา สุน หา เพ จิง ดุม กา มี กา ดา บ ดา จิง เพอ นา ย กา ย า ชา กา เปิด เท กา สุน หา เพ จิง ดุม กา มี กา ดา บ ดา จิง เพอ นา ย กา ย า ชา กา เปิด เท กา สุน หา เพ จิง ดุม กา มี กา ดา บ ดา จิง เพอ นา ย กา ย า ชา กา เปิด เท กา สุน หา เพ จิง ดุม กา มี กา ดา บ ดา จิง เพอ นา ย กา ย า ชา กา เปิด เท กา สุน หา เพ จิง ดุม
Hakilumat kita birthday laku borki pensno jing ai na kaket ublay chuben real ba la Jing Gordon, Jing Tim Kapon, Ya birthday kilaban, Ukun ben real halanon kom, Ushahajar kisnem. Mentah kami lawan jing lan ngap jing pertahanan tuk nit syate tus ngap yakan lengo syu wan Pada jing kit kialaban kiseng karulaken Bapar sitom artet ulum hapertengi klemken Tuk mi yakis ngiba snobha da jings that ki wan hem jenjar kuslai barob menta kin wan kin ja lut par Isngi jing suk bala benang hakir tamen barim nasyen turno nyatu lupa hangi mentah kipoy Anna jing suk birthday senchar jing suk eden hendan nasau dong jing yaro can say you sutra kitra Ki Unbesan, Ngesarai Jengka Balang, Ki Dukot Komiti Balang, Ki Paramit Biit Baro, Ki Long Kpa, Ki Long Kme, Ki Perlok Samla, Ki Kontep Kat Ki Bala Banyadon, Ngai Kublai, Saisin Pat Ka Krismas Ke Besuk Ke Bakmen, Ke Badab Jingkur Khu Yepi Baro, Hakateng Jung Trai, Buna Penimba Iit Jongi, U Jesu Kris. Ngampau jisungu ia program komiti ru jengka balang kaba leibet ban ai bentai nga sahisien ban sam yu khubor nak ting jong belai ha ni sngi kaba khrau ha ka kalenda jong ka balang kristan ha shiteluk kaperthei haswa bengin yo ban sa skor ya ka ktien ka jong belai ngin ngan khot ye i Miss Golda Dingdo bin ai ya ka wei ki jirwai ka bakar pang ka bakar teng ordinary baby
jirwai bukan cuma kerja start kerja mobil haba ula IT khun bala khamarwe ban IT ban khaya hakajing longrit hakajing longduk hakajing oj hayeng jong bi khrau batri kisiem namar bagaji bendim jong kolong nak bantah jong beriu baro jong kani kapersei ti golda din doin ai yani jirwai hapdeng jong ikani kapor He was just an ordinary baby. That's the way he planned it. Maybe anything but common would have kept him apart from the children that he came to rescue, limited to some elite few. When he was the only child who asked to be born, and he came to us with eyes wide open, knowing how we're hurt and broken, choosing to partake of all our joy and pain. He was just an ordinary baby. That's the way he planned it, maybe so that we could come to him and not be afraid. He was ordinary with exception of miraculous conception. Both his birth and death were planned from the start. But between his entrance and his exit was a life that has affected everyone who's walked the earth to this very day. And with no airs of condescension, he became God's pure extension, giving you
chance to be remade. He was just an ordinary baby. That's the way he planned it, maybe, so that we could come to him and not be afraid. So that we could come to him and not be afraid. He was just an ordinary baby. Nam ta burom jong play. Amen. Blaine kurku yang tu khubor kabang dia snow lengba jong tu jingruai ya jingruai kaba kwaya ru kal ai pedeng jongi khubor ka so thiang ba kunju i masa lakin shooting balai lami bu polis tang ba ha ka jingruai tu sha begin phai sha khubor na ti jong ble in pendemu ka jingruai uble bukpa jongi ubah bening ngai ti ko fry ni ka por aga je lam jong men se bo khu chang me to kren hangi iwei pi wei ko fry ni ma ni khu bor ka mal kren hangar ko fry be ye ba bang yo ya ni ka lat ban rakhi ya Christmas sai sin pa ni ka snap bang yo bandon ni ka yeng ka bakentang jome ban sa skor ya khubor na tien chang me ngin mi na ni ka yeng ka bakentang ibriu ki ba mat mai ya ka jing bang ba ka jing thiang chang me jisu ba ye ha ka jing em ka chang ni namang ipan ha ka teng trai jing jisu Christ amen. Ki bentang nak ting ke jong belai ki ba ngalabu ke nongrim jong ke jing slok hakani ke no phais ngi ki long ki ba ngalasot na ka ki na gospel kat ku Lukas kal nang ba ar ki dekhot ka ba khatway ba kat khot ka ba khat saw kat khot ka ba khatway ko ong namar ha kani ke sngi lakha yapi ha ka snong u debit yau nong pen im ubalong Chris ubau trai kadkhot kabakhat saw ko ong kaburom hau belai hakiba jrong tam e bad haka perthei habdeng ki brieu hakiba usngo ba e for on this day was born for you in the city of David Christ, who is the Lord. Glory to God in the highest, and on earth, and peace on earth, and goodwill among men. Kini kini kintien, kibala kurenda u angel Gabriel, hagasngi kabala kha. Yau Jisu Christ hagatu kamiet kaba ulawan banya shem banya kendu ya kinong ab langbrot nabah ni kesngi lakha yapi kabumut nakabenta jongpi
was born for you. But hakaperthei ka jing suk. Ki agal kilar wai jam ya ka ni ka khubor ka babha. Ha kita belang berat hang tahalum hakapor min mid. Ka dei sisa ka khubor ka babha. Good news. Nakabangkalawan ka ketien gospel. Kaperthei ka bangiim. Kolong berthei ka badap tang da kijing yele. Kaperthei ka badap da kijing kan art. Kijing pin ibor, kijing banben, kithma kiba harukom. Ngiem kaperthei ka ba omdon jing suk. Kat sebangi pai, kat sebangi pej. Bat ka benang mi kisngi. Kiai borok kinang herdor. Lakalong ha kalong brio man brio. Bat kiwei kijing yadai hakani keperthei. Iem bagi sngi ki ba bangi phai sala ki jong kijing imru. Brio kimat ya kijing tenjuk ki babun jaj. Kijing pang kijing sitong. Ki khlam ka bangi ri banyak ling ba ki Islam ki baldep. Ki mat ya kijing sngosi kijing pai to nut. Kijing jat jing pra jo kijing im jong ki yeng kisan. Sngi ki bagi brio ki sngodu jikermen. Habagi pej ya kementa ni wajah kalawai jong kajing imru. Palat arja senem mensua uangel uben bena ya kajing suk. Haka perthai kajing suk hapdeng kibriu baro. Yau Jisu Kris lakhot usim kajing suk. Ong kitab Isyak nob khandai dekhot kabahan riau. Ban ma ong ba nga ai hapi ya kata kajing suk. Kajing suk ka bak berthei kam la banai. Handrei tangga bau Jisu ula banai. Ngala puli ka be kajing tho. Ban nadu usnam khat khandai spa iwe. Hadu mentau usnam hajar fuar. Dan kembasis pa si pengut kiriu simet. Bat kemba arfim nyau tuli ki seng ni organisation. Kiba layo pediang ya ka Nobel Peace Prize. Kadai ka khusnam ka ba rautam. Nam dai ti ba trei kiba persang dikilat boro ban ra ya ka jingsuk hak bersei. Saya pindah combine ni kita baro kajing suk ke baki ki ai ke baki bersang ban ra. Kamde kajing suk ke bau Jisu uterwa. Kamde ke jing suk ke bala syania hauni usim jong kajing suk. Kade kajing suk ke baki beriu ki bersang ban taulat. Lembaga jede jong kiri. Lembaga jede para beriu. Lembaga jing start ban suk. Ya kergom im jong kibriyo. Balkam pher lakat nangut kilayo ya kita ki khusnam ya katakan Nobel Peace Prize. Kepada saya kampat mat ya kajing suk kabashisha. Kaktian peace ni jing suk. Kaktian peace ha ka English dictionary. Kam batai ya kajing mut ka bashisha jong kata kajing suk kumbalamut ha ka Bible. Haktin Bible ka katin Shalom haktin Hebrew ne katin Herini ha ka katin Greek. Kadai ka wei pa jing suk ka bau Jisu ang kaperthai kam la ban ai. Ka katin Shalom ka katin Herini. Kini katin kibala penangkam lakum basau hajar senem hak perthei. Kat bai ketin peace on dalam penkelap haring
ya ktien shalom ya ktien herini ka ktien peace kadi ktien ka balasang ban kam tang nadu ka spaslem ka bakhroi ke 11th century bar panu kam be ni ktien peace kam kit eru em ya ki jingmut kumangalong ki badan ha ka bible kam da ktien shalom ka bakren ya ka jingsuk ka bubri ula ban mat ha ka donut jagu wat haba ka perthai baros dong ka kelumar ka perthai baros dong ka kiwen ka perthai borok dah dengan jele haba dengan jong ka thma tang ba uta ubadon ya ka ni ka shalom udon ya ka ta ka inner peace ka jingsuk ka batang ma ula ban sufu ula ban batai nginda puli kene gospel ke jong lokas ya ketu kebenta ke bangal puli khubor ke jong angel dei ha ki no ap langbrat ki bedan halum bala penbena ningkong khubor bala ha ya u Jesu Kris dei makiru ki ba lalet ningkong sha Bethlehem banai khmi ban mani yo Jesu Kris ubala penthia haka sing oj haka taka sem kulai badai ki no ablang burhat ru ki baning ko ki banya thu shaki weipat balakha haka berthai yo no pen em jongka ngoko banyak hindat sepangkin de ki no ablang kidi ki no ablang brot nagi thok commentary bagi thok history ki ong ba kin ablang brat hak tu ko por hari Palestine hari Judea ki dei ki briu ki bapo tam jong ke emlang salang the lowest caste category ki khamlong tang halor khnjat ya ki bapang yang tholi Mari yung pangjang tholi niki lipas lakan taj ki ni kemlang kasalang. Kum balong ya ki tu pangjang tholi hakaba omsha ya ki bandung seksinong ki thau cakjaka ki basong ki briu kalong kum taru ya ki no ap lang brot. Kini ki dei ki basong ki basa shalom kim ju khamwan seksinong sa thau. Ki em be ba ki marat kim ju yo sung yo sle nama kata kiri bro bas ma bha de piang hajan jongki ong ke history bat habaki wan ban rung sa snong hateng keteng ban wan thiet jing bam bakin ra biang salum beli bagi ban ra ke jing bam jongki ki hab ban ra ba kanu kakin jatin ka bakin tiet baki brio ko nyo sngo balawan kin alang brat natin lum baki brio kin rung sieng kin khang jing khang jongki Bal begini kin mami tangka jaka ka balabu bikin simi gitum gitam bakin ra kya bantiet buding bat kum batitin ban mana bangilawan bangi subha kan ria syurut namagilo kibrio kiba po Robert Urandi Alcon won haktin pareng in general they were considered second class and untrustworthy. Jeremiah the prophet documented that shepherds were deprived of all civil rights. They could not fulfill judicial offices or be admitted in court as witnesses. Kidei kiba long second class kimdei kinong snong kiba don yagabenta kimlang kasalang ini kiba long trustworthy kiba lang yokor yaki kim don kanu ko hok bakila ban dawa hakani ke berthai bat om ju sha ki bakan rung sha ka ying bishar bat om ju pudiang ru ya ka jing phla dan ka witness ka jongki nangta ka mishna away na ki kot niam jongki ju bal ka po jing farsi ko ong ba om sha ban bu yaki kenhun jo ke jingri ha pa snong ha pa thau hari de ban bu yaki ha kari khlau batang yaki tu gimarat ki bade ban kenya ke tempel
Lasyak iki ban bu kato ni Shadin jong ke temple. Kumta ki bari ya ki merat iklang berat ki dei bandon bet syaklau. Bat nama kalau kam ka bapo. Dei tang ki orphan ki bam ki konswet ki bam don kemi don kapasyo. Ki batre ban shim ni kam. Ne ki bam don bahyeng basem kum don pet bersumar ki bam don lat chot dak moy pat. Dak ka jingyam. Kim ban shim yang ni kam. Nang ta kim rau. Ki bashim yang ni kam no ap lang berat. Ni maka long ka kam kemakal ong ka papo. Long ki beri ki bam dondor ki melang salang. Bakadang pupun kre ya kejengran ngapuson ka igi sngo ka badan hakini am lang berat. Habagidan kum ta hang ta halum. Kila mo berkhat bam dan ba iet yaki. Om dan ba snolem yaki. Om dan bakan mau yaki. Om dan ba khuslai nak mata jongki laki em ni haki yap. Kini bandon bet hang ni hakri khlau serta ka jing em. Kila amal sno benyau. Modul ada ngidan aku kata ka kenhun. Teng-teng dan kibru ki bakaran bam dengi ki bakaran ben yangi. Kibam nyokor yangi, kibalik bam dengi, ngis ngomong ngis benyau. Kini le syirta jing im, kihaban im yakan ni ke jing im. Kitrai kum no ken sngo. Tehen rei ngamodur habdeng jong ta ka jisu benyau jongki. Hakamet ke bakhriat hang ta khlau lembat kita ke jingri. Kendit kensan. Kendit kensan wangel jong utrai ulawan sisendon habdeng jongki. Bat ka burom ka jong try kalating san bro saudong iki ting jong boleh wangel rangba wa gabriel ong whatsapp ting bat ong sho ting boleh kendit ladon bun ba upat ba habneng kidaya ro yo try hakamat jong kita kila belang brot hakamit kabodum kasemneng kala pernai kendit kensan bat upat angel ubabun ngamudur habakres pa upat angel kadukot kebala tho anong hakitab Daniel nyo sipo hajar kila syakri u bat sipo hajar sin sipo hajar kila yang ahmad jong u 1,000 kept ministering to him and 10,000 times 10,000 stood before him. Kadukhat bakaran pangki angel don sipo hajar plus sipo hajar times sipo hajar kamut sipo into sipo hajar sakhen mapi katnu lak ki don ki angel ngamadur la bandon arfungut lani lai fungut kina blang rat hang ta halum bahas ni bahayau jisu musuh pula para bangai badaki lak yang kin mi hang teh beneng ban wara ke kubur hakin ki abut kena belang berat ki baka partai kala kentat yaki kala nyau ben yaki upat jaga beneng sipo hajar sin sipo hajar upat ba jaga beneng kirwai yang tu jirwai kaburam hau boleh kabajrong tam badak perthai hab deng kibriu haki bau snopa na bahkan ikasngi lakha yapi for on this day for you was born gloria in excelsis Dio kirwai ki angel ngamudur ba habdeng kata kajing long ka ba kina berat kidon kawan kene hubor kawan bet noble kawan bet nabneng ka hubor jong ka jing suk ha ka bersai ka mdan jing suk ka hubor bala hayu sim jong ka jing suk lapen bena ningkong ha kina belang berat kimut ayu kini tien ki bau angul lakren nakam takin ablang brot bat nakapenta jong iru kamat ka benengkong
kajing im jong pi kalong ka bakordor khmat jong blei. Your life is precious to God. Your life matters before God. Kat ki badan hakani por hakani ka ying ka jong ublei. Ublei ukwa bonora ini kubor. Balakha nakabanta jongi, lakha nakabanta jongi ya ukris uba utrai nakabanta jonga ba jongpi. Kamle kubor tang nakabanta kirap lang berat hari kubor nakabanta kaperthai borok away. Bat kubor kawan haka jaka ka bangidon haka ni jaka ka bangisyong compare ngilong kumno ru. Ngila balong kibriu ki baduk tam. Ngila balong kibriu ki bamdan kenu kador kenu kabor. Ngilong ki balong ordinary. Relar wai mantan bau jisuru udeu ordinary baby. Ngila balong kibriu ki berhapdeng jong kijing yale kijing yale ki babunjat jong kijing im. Ngilong kibriu ki bangi pet seldingi song tu bangi dap dah kijing tlot. Kiba bunjat, kipop kisno hakajing im jongi. Kita negi kuan samlalesi kiba sudu jikramen bagi miyo kakam kajam kau bet dobiang. Kita hamda kajing duk kiba syamsitom kumno ban pendap ya ka yeng kasem jongki. Ublei uong nakabenta jongpi lakha yunus iem jong kajing suk. But hakanu kajing long ka bapi pidon. Kajing im jo pi ka long ka ba koridor. Your life matters. Hakmat jong blei. Ngapuli wei korin long kong kharap nyo pra ko ong. Henry ublei ulajit ya kita ki ai ru ki ba bit jong perthai bun pen le ran khop ya kita ki ba start. Bo ublei ulajit ya kita ki ai ru ki ba lot jong perthai bun pen le ran khop ya kita ki ai ru ki ba don bor jong perthai. Baja kita ki airu ki bapo jat jong perthai. Baja kita ki airu ki bala nyoben ublei ulajit kan yaki. Kamu doris phang ni ublei jongi. Habang pusan ini tien kani kadai di manusia ka bang yo ublei persya ki bastan. Ublei persya ki badan bor. Hari ublei persya i boso sorong halaka jing start. Ki ba buat bor, ba pendon kam baklai ka bor, ki ba syanya halaka jong jing start, ba halaka jong ka bor, ki ba snow bai kham don bor ma ki banyo ublei kani berthai. Badai bakini ki sanshar ka berthai hakata ka jing long jong ki ba ka berthai ka sajot ka sapra ka saklumar bat kiwin komni. Ando bre ulas snow start, ulas snow don bor. Upan dan kami yang katakan muji suhu la jong kat kum kajing bisar la jong baka bersih ke kelumar lagi beri ki start ki badan bor kinang ban pendem hau blai ki suhu baka jing start ka bor kam de ka wan nakihi ma ong de ublai te ubabu ya pi ubai ka bor ya pi ubai ka jing start ya pi ubaken tiu ya pi de ublai ka wan na ublai ondang asngo baboro ka wan nanga barhabanga bu syurut yu ublai de hangta baka bersih kaki wen. Daya tara boleh ujiet ya kita pelang berot. Ban pensngo waki kini ban pelong ya ki ban kentiu ya ki bahkan sak history kom ki banding ko at the first witness ki banding ko ka ying bisar kam sak ya ki ya kajing pelaju kam pediang Henry ublai ujiet ya ki baglong kenong pela ki banding ko ya khubor babha jong jong wanong beriu ko jong uji sukres. Ublai ujiet ya ki babiet jong berthai ujiet ya ki batlot jong berthai ujiet ya ki bapo ajat jong berthai ujiet ya ki balaban ben jong berthai ban kentiu ya ki breo ki belong ordinary ki omdani bakin long ki breo ki belong extraordinary kam sime long ta bak senran ke jong Jesus Christ ki ba berthai ong ki breo ki babiet oke ne ki babiet ki bam non jing start hari ke berthai kas opla kalong amis haba ka pet ya ini kesenran haba ki snow ya ktien ya bagi lap kesenran ke jong Jisu putra su yones baki wai ka berthai ka snow pla nomor katip ki de ki babiet ki bam don jing start ublai usai ya bekum kita ki belong ordinary
but they do extraordinary things. Om talaga jong kabor. Hani namar bakila IT ya kajing jongki ha u Jesu Kris. Ngaju berkat bahaba ubelai uri banjit ya kabriu hakaba on pun yau nu khun jong u dau mensim bakhut ubelai u ya lat ya ki yeng ji khun sim ya ki bakhra ki batri ya ki badon bor ya ki bastat jong berthai banlet syaka nongrep ka baduk ka baraitoi hakas nongrit Nazareth ubelai ujiet yau Joseph ubelai tang mystery bono kpa jong Jesu hakali bersai balai la polis dang mana u Joseph udai ubashu pendembej hakamo juli wat la daga jing sngau tho brio jongu wangan pelat no ki marim longan simti kum no ni brio kalapun khun hababat ngam padon jendei rang jep tamai te khtin kalapun khun ka bersai ka nong kum no yanga kabha bang siplat jar no ki meri namal dang pen menang pat baru ka an ka ong baka day bansa len thamau nga it ya kamari ngam kwa baka sa len thamau maka dengan suplan no jar ya ka ngani mi thu balai ru ikan jagat bajata baka ngam day mga uban le bam day kamari nama kamari ko ong badu musim khut habo balai wan o Joseph ong to try ngan simti kamari balong ka tengah jo ka ong metrai ngan sule be habau angel uwan kameri ong kumno kata kalapan long ngal debit ketien te beriu ublei ong kum ta kameri ko ong kameri kal ong te hakmi ka syakri jong ublak trai tu kan long hanga kan ketien jong me kini ki beriu ki pendem hau trai ublei ujiet di kita kam de ka jing nang ka jing sat kam de ka jing la kam de ka kan berthai ka ai yangi hari ka jing pendem jong ki hakaman ka jong ublei ubrai ula jiet yaki ula kentiu yaki prat ajas na menta ngidang kren sang na berat ngidang kren sang Joseph bagi mari ngidang kren sang kisungran jong Yesus mai di brio ki berit jong bersai ki belong ordinary but they did extraordinary things daga bor ka jong try jong i u Yesus Kris ubrai ujiet yaki uai ki khubor ka han ning kong haki bat habang idon kumni hani ka yeng ka jong ublei ui ka bangi long bagaji sya ka long kani limdangi penrit khamat ka bor bat ka burom jong u limdangi ubeng no ngi bret no itu kejing sola kejing sunang kejing sarong kejing kopya borok kabetan hakajim langim berat di kita borok ken mau ba onum non jaka hakadonu jungi yau Yesus Kris habanu weng shwa kita borok ba kini khubor ke ba kiagal ki ong lakha nak benta jongpi bau Yesus unyo jaka haka donut kaji im kajungi lara ki Christmas bon sen haka ji im jongi kani kalat ka bangyo sen maraki ka Christmas ko banong ba kam dei ban sukut no tang balaraki menta kalakut kasngi Christmas ublei ula jit yangi nganget bagani khubor ka kren yapi ba phir pi sngo bangam long ba phir pis ngau balong batlat ngolong ubajat ubarem bangawan kumba idwai no bisa unda dakajing thrang banyo ngau ti jomble uble un kren hangi ban thau thamai ya kajing im kajongi namar habala ai ka khubor kam kut te hangi lada ka kut ta hangi kadong ipi ngeni long jeseng menta ngin mi ne kalabiang ka khubor te bu bleu ai ka de bangen ra seki weipat man bangiyo e kalat ban rakhi Christmas ka de ka por ko bleu ai ngi bangen thaudur thamal de ban transform dan gospel message dan khubor ko ba nama dei mangi ki banya thu si berthe spaus im jong ka jingsuk dei mangi ki ba mat swaya ka jingsuk ka buai ya kata ka inner peace ka shalom
kumlokan pau kata. Dah kajing im ka jongi. Ngim long ki beri ke bathroom ki weipat. Ngim long ki beri ki bakhanyum ki weipat. Ngim long ki beri ki basmak banyele banyanya prat. Ngilong penwan ki atiar ki bawan ra ya kajing suk ki balong kinong penyasuk hangnu ha bangidon. Ngilong ki beriu ki balda ki wai ki thap ingin na siliang ngi persya sa siliang. Nomor bangi sukhu balasani hangi ban pen pau syak bersei bangilong kinong but jung sim ke jing suk bau ai si saya ke jing suk da keli bersei kum no hitip ngala amat ha ke jing im nadu bangala bret lut ye gitu ke jinglong jonga borok ki bolong persya ya ki kai ke jong ti jong ble nadu bangala bret ki ibro kata nu jonga ki bakhalat bu jisu urung hapo jonga bandu burung hapo jonga ngamat ya kata ke jing suk ngai thu kum ta sha ka bersei ka bangar berkhat chapang kajing im bakodor kajing im jungi ka long ka bakodor ha ka bersei bangi im dan sibon ki brio ki basko ba kajing kam dan jing mut sho ki jing ki bawan ki babon ki seminar ki bangalai ban aten ki bapalong besui ber ki wei dah ni kran chapang kini ki isu ka ba shirkhai bha ka badan hakal leng ka bersei ki brio ki baso ba kim dan jing mut sho ban im kim dan jing mut sho ban im ki balong depress kita nak depression dan sibun ki berakat hino ialah ka jong magi snow bakim don dor shu kamenta jong jing bejonga kalau wei jonga kam don dor shu mda menu bala banyak rap janga lesi kum ka berat kepada hakal halu ma kata kapor ki basno dukha ialah ka jong ka jing im ki maso don dor shu mda manyokor umdan ba bala banyak rap pada sibun ki beriu ki berakat no ka jing im ruah ki sngi namar kum kata kajing snow bau usaitan udan benta bahang ta pen syayong yangi pen khuslai yangi pen du thia do dem yangi long depres yangi ngim bang disu ngim su bang su banim ngim su kwa su banim ngi bakalat kolong tangban pen khut no reu jisu habu wan syaka perthai liba ngel bo bana kajing im jong pi kalong pakodor nak banta jong pi te lakha yo jisu kris ni kan mau hakaying bendi habau khnyo ujumai upol ba usilas kidon hata kaying bendi kat bagai dia arwai dia ro yu try hata kaying bendi kajaka kabagi dei ban sngo dukha ban benyau bale bangi syate syaku meneki ruai Kaba kita ruai ujumal wan labathat hindri ki jongki. Una lakut ujumai una ap bendi ui bagajing khang joka bendi kala peli. Umut nama kajing dum joka mi umut babaro ki tu ikoi di kila phet. Ulara ka wat stang bandung ila di. Polong sange ngidon hang ni. Om dan we ruba phet. Ha ta kami ong ting jong blei una ap bendi. Berkayeng je berakui kila pediang yo Yesus Kristus lapen baptis yaki lada menunggu ki berkat habdeng jong kijing yale ki badan haka dono haka jimut jing berkat ka khubor kong nam ta jong piru lakha nam ta jong pi ban nget yang bertai pai show Yesus Kristus om dan kan no kono bo Yesus lamle nothing is impossible with God. Kijing jom kijing ele un pendu kita borok kijing du jengkermen un pendu kita un ai ke jengkermen dangi pen demret akhmat jo ni ai jakai ketunut ke jongiru kementak apa ar om tang ba kajing im hari kajing nget jong piru kolong ka bakal dor akhmat jong ble your faith is precious in the eyes of God. Your faith matters to God. Nada pai biang sing nak ulang berat. Kini kede ki Jew. Bat kum bolong ki wei pat ki Jew.
nado ki barit ki ba samla bat ki ba rangba nado ki nong lam niam bat ki prophet ki ju ki nget ha ka jingkular ya o Messiah unong penim uban pelat yaki na kajing jenjar na kajing sya ban ben jong kane kajing im ki obun ki ju ki sya ban ben ha kajing sensyar jong ka himarum ka khazana ka bagadi ban siu kadi ka bahe hadu kata-kata arjat ki khazana ka ban siu kawai kadi ka temple tax bakilum ki pharsi bakilum kawai kadi ka tax jong ka himarum bat ki nolom khazana bun sin kim julum tai ka bade bandum ki lum tam bania ka bade belum tada ki si ba ha ka tu kapor ya ki nong krong khazana maki ong begini ki dei ki ba bamsap ki dei ki ba bam klop bat man baki puli yakin prophet ino tu lupa ya katura ki puli ki jing tho ki badang ki jing kular ba on sawan Messiah ubadi khun jong u debit uban penim yaki uban pelat yaki dan ki bangai on dawan utau Messiah uni Messiah on sa seng yak hima la ka jong ma udai buwan her pateng na yung im debit on da seng ki hima ka jong u ken sa overthrow ken sa penkelonno yang sensar jong ka hima room ba on sa sensar ma u ken sa long biang kum gi sngi jog menor ka ji sensar ka bohok ka ji wan ra ya ka jing charo ha ba ki baduk ki basuk ki rang li ki juki ken yo ya ka jing im ka bathamai bakata ka jing nget ka bakidon kapan kha ya ka jing kermen kapan kha ya ka jing kermen ka bas khema po jo wei pa ka wei ka ju ba unwan Messiah bat kilap lang brot ru ki dei kiban ha kani ka kun hun jong ki banget bat ki bab kermen hang ta halum ka pormit ha kani ka sngi lak ha ya pi hakas nong kedebit yo nak dem kamut Messiah la khaya pi yo Messiah ubalong trai la fulfill la pendap ya gajing kular kabo bre ula kular na memberim bun sapha yo Messiah badya tau khubor ba Messiah ulawan syak berthai la pen bena ningkong ha kinong up lang brot halum kasi mudur bau belai ule ya kan ni namar baki weipat kibatip bah bau Messiah un sawan kinong lam diam kitu ki interpret ya ki hukum ki jong belai ya jitu pa belai kitip bah bon sakha yo Messiah hangno ban sakha ru kitip bah tambah ki ignore pi mau herat ukhat wong hatop wat iki jing thok ba khoi hangnol la thok bon kha kon sim kitu ki na tu pa kitip tambo harat tu kwa ba bandalong specific ha inu ejaka hanre yak snong Bethlehem la de bethu lupa bon sakha ha snong Bethlehem ka barit tam na kan arju daun sakha hangta hanre kwa banyu direct na ki riustan no kwa ban penyap yauni namar kajing berkhat jongki bo bau saseng ya kalau jongki hima herat kwa betul betul challenge ya ki hima ka jong u tening nem ya jengai syata kajing nget jongpi ka long ka bakordor your faith matters lakha happy yapi hakstong debit yo Chris ubalong unong penem haba balakha jisu lai thu hagas pa kajong lokas nang kapalai bau Simeon ba Juda nang palau jokan napel haba ka Mary bu Joseph kalera ikhulung Jisu hakapo berap sabusi ba pegentang syutrai u Simeon ulah temen ba uba syok kan napel uba ruai lanu ko train wan Messiah haba kawan ka Mary bu Joseph uyu i yau ni khulung uba ka Mary kara hakti jongka ulah kemen ulah puat samki ulah menta atrai men pelat na syukuri hala kajeng suk kat bakum ka jektin jong me na bagi khmat jonga
Keleo ya ka jipen im jong me don ki banget bat ki basno thu ba hakabala kha yo Jesus Christ ubele ula pendep ya ka jingkula ya Messiah bat de kata kabala pendap ya ki no amra ka jingkemen onda la ku ka khobor jong angel kini ki mi nang ta kim simap so tang la sai ka sniru kimi hakata ka ju kamit ban mare ban bet sa Bethlehem nang ta sha ka semkulai but you to klor uba la yang halor jangka banyo ya khulung Jesu une Messiah ha ka sigoi bakinya ban mane dem you ban nang ta kimi nang ta kim perkhat so kide ki kim lang salang katu ka jing snow bakide ki ba po jai ki mamla kala do no kita let chagis nong bat ki lap sapang jong Jesu balakha ya Messiah hanu ka jinget jungi ka don ki para banget mangiru inget how Jesus Christ mangiru inget how no Messiah ngiru inget bo Messiah ulawan Bat bula penim bula sius pa yagi. Day nakataka daw bangidon haka ni ka ying ka jong ublay. Haka ni ka no paisni. Bat habang inget mangiru idon jingkermen baka jinget jongi kan keresan bor jangi haka jalan ti jong ni ka jem ka jinget ka aya ka jingkermen ya kajing im kau pamjukut ka bau Jesu ula terwa bat ya u kerstan u banget u badan jingkermen ong ka tin joblay room san ba u kris ju penran bokho ya kita ki banget bat ki ba kermen na ju penran bokho habang alanget habang kermen na ju penran bokho kajing kali kalong ka bakum no kajinget kadon Uji suang on the one khunu brio di sa ukran Spanish manasin on the one biang khunu brio un shem kabakumno ka jinget kabakumno ka jinget ka bo boleh khain koridor dang ong your faith matters what kind of faith that matters before God ka jinget kabakumno ka ba matters ngadon ka jinget kabakumno hato nget kum Abraham Boong baik kat boong metrai, kat boong metrai. Luong ko Abraham kishim itu khun jong me. Kilech, showroom, kenyano yo. Ngasih bentur balai bamdan tang ibi khot batang sisenten. Balai ko try me pha eng haban le ide kam. Haban le me ba ai uni khun. Kam simnan ko takat khot. Kusuang baik dang step Abraham lakhi. Ulai lam ya ukhon ju Isak ulra ya katari kawat nak mata makanyai u kisakri bara ki dieng utlai ban khom Isak tu keli ong pa katari pilara ki dieng kisakri gilara utlai pilara shano ubalang pat ban kanya ngamadur kadung ngak ikaman siang ucap Abraham takapor uni ukhon ulas dang kena mentah ngamti ulam nang khala khala Islam lesi ulas dang kena uba ben kemen bayo Abraham bak sarah jong temben jong ki uni khun bakim community sebagian yo ubale okay penyap na menta ulai bet cha dapoi hang ta bukhna khawi khasem phente klumar mla tumar lada penyang ya keduan ngamu ki kem nyap jo Isak ki bat sma ki khom bakti bakajat pensong halo jong keduan ngamu tu buk sai pa bali pa phile kamne was Abraham sengapca stang Bandung katari sange khtin na beneng pejang tai hakalau beniam udon du belang pelait ni khon jang me lakhot Abraham khpa jong jeng ungai hadu kata kembu jengkeli uble nomor ka ke bo boleh uong how Abraham kadai ka ba oj ka ba amen ka ba shulebet ka ba kumno ka jinget ni don habdeng jog berthei kijing sniu ubaman kijing saubha ki badan sau dong jongi
hato kalong ka basuk banyak ikalenti bakim ka boji suyat ngidan ka jenget pendong baka perthai ka pudang jisu bhage baka no ngatingan ngan I kita boro namar banga I yau jisu kures nganget hau jisu kures ngadan kum kata ka jenget ngadan ka jenget ka ba compromise na ba ka perthai habang ngadan hang ni ka yeng jo boleh ngawan hang ni ngamani yu boleh ondang ami nang ni ngalet ka perthai la im biang kum tu ka baklam ya so khubor ru em nah tien ka jong boleh ka jenget nga kalong occasional kerja sekali juga kalau occasional. Hakapor Christmas ngasubang ban ski yang bamani boleh. Hakapor sakramen ngasubang bamani macam kri boleh. Reki wi kipor. Ngabun kam hadu kata-kata. Bau boleh ula banap. Kakam jongate kamla banap. Habang tangam perkam keren sepang ke personal devotion. Kerja dia bersimet jongpi, kerja mani bersimet jongpi. Hari kabalang kadika kenhun. Kabalang kadika iklisya. The call out community. Kabalang kadai kabadon kami iwe ni pensan iwe ni ya tonrong le masjid iwe ni kit lengkor lang parabanget kadai ka met ka jong kuris kabadon kita khot barok ya trai lang ban pensan bagentiu ya kadai ka met ka jong kuris iwe khot ibarit ru ilong iba kordor baka jinget jongi kolong ka kordor hadu kata ban pendep ya ka temu jong ka penim ka jong boleh nak benta jong ka persai ngi mlong su ko bitam lang brot ngi tinggal ngai hau ne masaya dan bajungi ki bala pediang yau jisu ha do not ni masaya ha ka do not ru re ha ka ni ka no pai sngi ublei ukwa mangi baro kita re yeng bagi yo sngo ba ka jinget ke jongi ka long ka ba kordor na pidai ki barit ka jinget ru ka long ka ba kordor Lepas nak kejinget kaba mulu malah, lepas pila len yau Yesus Kristus kejinget jong pi te kalong kaba kordor rahmat jong boleh. Ubang kwa bakawe ka mensim ru kan jot no, reba borok gen yo ya kejing im ka bang cukut. Ba uni uba khat ini bagian nget udon kijing kular. Wang ka percaya kala aban sun ya pi kumba kala sun janga. Hari nga kular pi ban ai ka jingcop. Ban pelat ya pi nak pasniu. Uklar ban kat ban ni man kasni mana kleman tu wahai nak percaya uklar ban kit ya kijing kuslai jongi ya kijing sitom jongi ya kijing pang jongi ya kijing snowsi jongi habda kijing duk kijing gerdu uklar ban ai hangi ya kijing ka bakar hai uang nganam ino epi nganam kentat ya pi un ai kemakan tu pasdang ya kijing suk jong sim jong kijing suk ka bakar hai kam laban ai ngaji suk labo Yesus Kristus usim holiday ya kerteng jong no ablang berat babha ngikot yo Yesus the good shepherd ka kerteng ka balakit daki no ablang berat ki bapo jat jong persai Yesus ujiet dah kata kerteng bodong khot yang aru ablang berat babha ngirungi iet ya ni kerteng ka kerteng ka bonong rai sam iet ka kerteng ka bangi ni iet larwai mene he was just an ordinary baby so that we can come to him and not be afraid ula shim yak identi jogini ki second class citizen ki brio ki bapo jatam badong ngaru ngolong una blang berat bapa ba identify bad ni ba kajing lot ba kajing tuna ki babun ki badon ha kajing im kajongi bau ni lobet ulawan her na beneng bener kat bangi udi bukular ini banyalam yangi haki jakat plang ki bajarngam hateng una lobet unyalam yangi haru ki wum ki bajai jai tamakan pui kapor buhap banyalam yangi umban sir mang haban mak buat lembak tem ka sungi ujo kajing ya bro handi ulang uding du bu sandu uban kersan bor yangi kumtaha kira mabrat ada senem mensua bat mentaru hangi kaju ko khobor babha ka yeng lakhana ta chongi ya umesaya kajing im ka jongi kajinget jongi kalong ka bekodor hakmat jongu
kubur kaburam hau boleh ke bajon tamme ha perteh bedang ki briu ha ki ba us ngo ba e ke ita ki briu ki ba us ngo ba e ke di ki briu ki ba nyokor ke ji em ko boleh la ai ke di ki briu ki ba penrit yal dia khmat jong boleh ki briu ki ba yain eskan ki ba ngai chau nado ka donut baro boleh nyerap yangi lingba jong kani kubur ki briu ki bakuloi ban plie ye kita not bu jisu unyo jaka ki bere ki bakhan ko re ka ji em ko bele ai ki bere ki ba nyau ko re ka ji nget ka ba ni la yo pateng but ba ka ji em ba ka ji nget jongi kam dei tang ka jong ngi han re ka dei ka ba u bele kwa ba ni pen pau sha ka perthei Ukris happy. Ong tin jong blai ke jinkerman ya ke buram. Ublai nam tak buram jong. Amen. Ublai kurhu ya ke jingmani ke syakuri ke jongi ya hakane ke no phais ngi. Ngin mi dane ke yeng ke jong blai ke beri mat ya ke jingsuk. Ke palat ya ke jeng phang borok ke beri jajai ke dondo jongi ya ke jingmut jongi ru. How kuris Jisu. Ni penwai ke jeseng da bagi ruai ke jirwai ke ba saufusau. Ke jirwai ke ba saufusau. Bat hadin jong kani ke jirwai ngan kerpat di tundusan Timak. Ben pelat padingi. Ben bolong kot ke jing duai men pelat dingi de ke jing kerhu penwai. Melai la ka khet bakapan singat sim men ba me wan ban but janga. Hakaslong Bethlehem malathia hasem bam don jaka yami hangta tuan shadanu trai Jisu don jaka hadonu jonga sapusau sanfulai nakbarim Ken bat kapan ngats im men ba mi wan ban wa yanga hakash nong Bethlehem milat ya hasem bam dan jakaya mi Shadonu trai Jisu don jaka hadonu jonga tuan Shadonu trai Jisu don jaka hadonu jonga kasun meneng ka pernai da angel barwai ban penaku borneng babha baukun ublay uan shepherd Jinx ngorin shisha tuan shadonu trai Jisu don jaka hadonun jonga tuan shadonu Jisu don jaka hadonun jonga ki mersyang hakikrem ki semneng ki dem
ha sir nghiêu trong kỳ đi ha klau mi mem don ja kari ba men bu ka kli harish yam du riao ga li li tu wan shadow nu tra jisu don jaga ha do nu jonga tu wan do nu tra jisu don jaga ha do nu jonga milawan atrai la jing imban ai ban siêu spa you nong pom ba pli mila pong pan sngat cha na mar jong nga misha kading na halum kal bari tuwan shadow nu tra jisu boarding na long ka hok yanga tuwan shadow nu tra jisu boarding na long ka hok yanga anaril tu roi bneng ki angel neng kin wan pau haburam jong ni khot yanga trai ba ba ong dang don jaka ha krung jong mi yanga ngan chan da jing men trai jisu anna men wan chao yanga ngan chan da jing men trai jisu anna men wan chao yanga Kapuram bat ke jing ai ngu kalong ya mi u bleu pa jong yu ba beneng bahaga ni ka sngi lapan kin mau biang ya ngi ya ke jing eat ke ba krau ka ba mela pa ya u khun bela kamarwei syak ni ka perthei ba wei wei bange ka u unam judge reunio ke jing imbam jikun ablei ngadwai kirpang ha ka ni ka sngi nagamenta kitu baro hamtam kibampat diang yami ha ka donut ke jongki kombangi larwai ke jing rwai tu wan ko jisu ha ka donut ke jonga ya rab yangi ablei bagani ka Christmas jong dus nem arpo ar kanum lek klem da diang yami ha ka donut ke jongi ya rab yangi ablei Mangila sisya ban mat ya ke jing i ke jong mi ya ke jing im ke jong i bat ba ke jing im ke jong i kan long ke jing ker khu ya ki wei kamba mela penyesuk ya ke pertei bat ke brio ya rab yang iru bangi long ke nong penyesuk bat ki wei bat ki para brio da ke jing im ke wa kodor ke jong i trai ba bang ai ngo ya mi sa shi simpat ma me pen ken mau ya ngi ya ke jing i ke ba krau ya ke jong mi
Ya Rab atrai setang sitayo ngin ino yo ni usnam. In jam cuway pad usnam. Ya Rab atrai bangin la. Ban yo shisha ya ke jing im ke jong mi ke jing im ke jong gi. Ke jing e ke bo pen pau shisha bagi long ki khun ke jong mi. Ha ke jing im ke jong gi ke man la ke ski. Ke khu ya ke ni ke khu bor ke khu yi pastor bal ai ke ni. Dan rengkat bat im ke yeng ke jong i kum jo. Sa hisen bat atrai ngi ai mi ka buram. Bat sha yang i bangi le kemen shisha. Ke jing kemen ke bo me ai. Kabam la manu ban simpat nangi sngau gini ki jing doai ki jongi ma ki pop ki ringkang macam ki pani gini baro hak teng try nong penim ba ide jongi Jesus Christ batu ai be ki jing e ke jong blei na bom jukut che bom jukut ke jing ai ke jong Jesus nong penim nong sis pa ba ide jongi ke jing selok ke jing pentengen ke jing penchat bor jong men sema khu unong pentengen jong ka balang kini lai hau wei kin long rengkat bat ni oh rengkat bagi banget ki riu khu da keleng satlak ka pertai nadu menta hadu halakarta amen.